Uba Rothel Khongsit Sketri Indigenous Agro-Tourism Cooperative Society Limited, but Chairman ka Meghalaya Rural Tourism Cooperative Federation Limited, ulay thu da ka minsim ka badap da ka jingkemen bat jingsngaw sarong, ya ka shnong kong thong ha khat ar shnong, ka balakala long ka pene jong karwai ka siyaw, ka kinko ka pawar bat khamtam ka jingsdang pur perthai jong kisur kan oi khun, jong ki kemi balatip kum ki jingwa yaw bay. Kisur kan ot jong jingwa yaw bay kimi nadu kitalong jong ka do not jong ki kimi ki basyong basa ha kong thong man ka kimi ha kong thong kanang ban kan ot yala ki jong kisur jingwa yaw bay haba ka kan oi bat penthia yala ikon hapne ni haying skum ka jingwa yaw bay ka long ka sap ten rai jong ki kimi na kani ka shnong ya kini kasap tenrai lanang penyar bat penek pensa de kitana trekam jong sorkar India bat sorkar Meghalaya de ki buit bat kilat jong kini kejuk bementa ubat Rothel Khongsit ulai thu beki bor sorkar India bat sorkar Meghalaya kila krishan bor ba ban penek pensa bat ban penroi ye kini kisap ki pong tenrai da ke Beijing yarap lingba ke Ministry of Tourism ka kong thong ka layo e ka nam bampat judon ha perthai kum ka shnong ka baya kren para brieu da kisur Siaw Witch Whistling Village. House nem arjar arpulai ka kong thong ka layo e ka nam ka shnong bakinsai e kinong jungo kai perthai Best Tourism Village. Ya ka kong thong lakam shnong lajong adopted village da u Rakesh Sinha MP ka Rajya Sabha ubalather kilat jingerap bat ubalapen priang ya ka nam ka kerteng jong ni ka shnong ha ka lengkari India bat hakiri ka parthai uba Rother ulai thu da ka jingkmen kidon haduk pras pa san paungut ki breu ha kong thong bat ni kini ki breu kimi pras pa san pau tli ki sur jingrai ki bakan thup ka jingrai yaw bay Ulapan pau ke jings yok kini ke jings start bagi sap ki pong tenrai kendu no bagi khun samla shinrang bat kenthai kimi na shnong ban wan jings start sheki wei bat ki sor yok kim tip shu yala ka tenrai bat ka spa ba kordor ba ublei ula pashat spun ha ki breu ka kong thong ula bu ke jingker pat ki bor sorkar ban pli ki skul ha ki kerdan kelas 10 bat kelas 12 ha them khat ar shnong kanang man penek pensa ikini kesap pekerpang balayo no blei nong bu nong thau Ulay thuru baka sorkar India kalakentu ya ka Sangeet Natak Academy ban kentiu ya ka kong thong kum ka shnong ka bom don kot ya ka perthai kena bakan yo ya ka jing ithu khmat jong ka UNESCO. Ka sorkar Meghalaya ru kala Beijing lut hadu nyo point san klur tingka ban thau ya ki ying basa do trau bat usder ban sa pengat kinong wan jingok kai perthai. Ko umdi kini ka shnong ka bakhot clear kala poiling ba ka jing tre jong ka tanat soil and water conservation ha ka jing lut ka bala kenjo shiklur tingka minta ka sorkar jala kala bu akhmat ya ka jing thmu ban pun da ka jing king surak hawa reu ban penya so e ka shnong wa ken cha kong thong ban kring ki pat ba ka jala ba ki breu ne ki wei pa ki jala ban wan jingo ya ka shnong ha them khat ar shnong khamtam ya ka kong thong đã chuồn nói phương nhiều ca mà cái này mình cái này nó được bùm lèo nhiều ca bé được kiến
Nah, gini misteri na pamaw. Bukan Xa chú khá rệ bà chị này khen khuôn khả năng mà ngay bây mình trùm men như lại đấy chú bạt trai chú hì cài nga tăng cũng nó còn nia cái tên chú cái tên nga đập bẻ đập nghèo cái tên đi ria mà đâu taคนกันแท้ตาสักคนฉันล่างบัดอย่าติดหาไปกี่ซะอย่าติดน่าเดินเหนียวสาวฉันล่างหลายกันแท้ Kidon lah kajong กาสือแต่งยองง่ายอีบุมติมันของสิ้นบ้านนักของทองอย่าทิตัวไปต่อมันจังอันไว้ยิงไว้จองอีบาดแท้Oi. Paano? Kata kajing. Kuku, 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 kuku. Ba ya kapua ka ba ko do jupi. Hoi ka long ka ege ba singo comment chika de. Ba ka snong kong thong jungi. Leng ba ka jitnat jong ka memoriang bat kham tame leng ba ka jington jungi ya ka ni ka unique tradition ka bangi labanong ka bangi ai kerteng ka jing royo bay kala kring ya ki babun ba agi breu na kamta ban wan jo ka siya ka ni ka snong siya ka ni ka jaka jungi. Bat nga singo sarong ru ba warada ka ni ka jing tip jong ka prothe ka dalong tang ha indes nem bradep. Henry leng ba ka jing face tom jong ki no snong. Leng ba ka jing yarap jong ka soka lembaga tourism department jong ka soka mekria bar kumjuru lembaga jing itu jong ka soka India menta ka snong jongi kalapau kum kata snong ka palangi ai kerteng ka whistling village bat kani ka snong jongi ngilayo ya ka jing itu na ka soka jela lembaga tourism department bat hoy ngimla balen lembaga jing itu na ka ministry of tourism government of India kalapau pertei bat kala kring sibun ba ki briu ban jungo kai syakani snong syakani ka dong ka thain khara snong ka jungi brakawai ka snong kong thong ka jungi ngilayo ya jing itu nung kong e lengba ka department of arts and culture lengba ka jinglang ka bakar pang jungi ka jingwa yobe bat hadin ka tapat lengba ka jing simkhia jong ka tourism department jong ka soka meklia ngilayo ya ka nomination na ka soka India syaka UNWTO as okay di legba ka jing kershan ka barat ba jong ka mekla tourism ka snong kong thong ka jungi kalayo ya ka nomination na ka government of India syaka UNWTO as best tourism village house name aja apar but hoy ha ka international level ngim sam layo ya ka tanganam ka buram kum ka best tourism village Henry ka basngo asarong kalong ba house name aja apply ka soka India lengba ka ministry of tourism kala itu bakala kempet ke buram ya ka snong thong jungi kum ka best tourism village house name aja apply but kani kalong ka buram ka bakrao sikari e ya ka snong thong jungi lemba ka jing start jong ki long shwa ki maswa ki bala penep masa ya kani ka jing long bakar pang ka jungi hoj omla banlen narus nem ajar artho hadin ba u professor ke sinha
member jong ka Raja Sabha ula adopt ya kan snong kong thong ka jongi kladon ka jede ka bajan ba ya ka snong jongi bat ka soka India hapo Delhi bat lengba kan ni ka jingdo spa ka jongi hakan ka korsor ngila yo susu ya ka jirap na ka soka Meghalaya lengba ka Meghalaya Age Limited bat ka funding ka bawan na po ka NDB hagaba ka soka kelas sanction ya ka project lengba kan ni ka Meghalaya Infrastructure Development Project hapo rural area hagaba ka project kalong kumba 0.5 crore nakamta barsna ya ki cottages ki restaurant ki guest house but nakumjuru ki community center nakamta ka jementoy jong ki nasional jongi but ya kan ru ka kam klanang ya chachat menta sakmat but kan ni kalong ka ka ba pen singo sorong ngi kum ki nasional hagaba dalo kan susu kasoka Meghalaya Kalayarap ban penyo ya ka water supply lembaga Department of Soil and Water Conservation hakaba ya kan project ka ba siklu tengka kasoka kala be tengka lembaga Soil Department ba ka jing tre menta ya kan kalaya chachat kabanung ka jing kerku nakamta ka snong ka thau bat punjuru nakamta ka banginla ban kentiu ya ka kam tourism hakan ka snong bat hakan ka thain ka jingi su nalo kani kasoka lembaga ka jing kesan baraba jongka kalala ban jerap ban penyo ya ka jingking ban penyeso ya ka snong kong thong ka snong waken lengba ka wareu par ya kan project ka ba sikrotam ka kam kala sakmat bat kani galong lese ka jing kermen ba nda bala dep ya ka suspension bridge ka ba jerong kumba shispa 100 meter kanlong ka ek ban kring susu ya kinong juga ka perthei hagani ka dong hagani thain bat kumjuru kan wanra ya ka jing suk ya ka lek kawan ya kinong snong jong ki atlik snong kata ka snong waken bat ka snong kong thong kumba kalong menta ka snong kong thong lama ka jing kesan baraba na kinomik mat na kinong snong kinailam snong ngidon ka jing kemen ka bakrau banginala susu ban kentiu ya kan ka snong haga kedan ka bakam hajrong na ka menta ban penpau sakpat jong ka perthi dang ha kini ki khendit sngi bladem na kaleng jong ka soka India lembaga Ministry of Culture kalabtha ya ka Sanggita Academy ban sim ya ka initiative nakamenta ban apply ya ka snong kong thong ban itu snon hapo jong ka UNESCO as intangible cultural heritage lada kan ka project ka ulong palada kan ka senjam ka bakaska India kala sim lese kan long ka jing kerkhu pade om tang ya ka snong kong thong handai kan long ru nakamta ka snong ki bara para majan ki jongi ki badon la se ya ka ju ka jinglong hakan ni ka ba ngidon ya kan ka tradition ka ba en sakan tublang nakamta kabit kabyang kabit bat nakamta ban penne pensa pateng la pateng ya kan ni ka jinglong ba ka pang jongi ka ba ngi hasnong kong thong ikot ka jingruai yobe hoi kalong ka ba snutenat kalong ba hakan ni snong kong thong ka jongi la kentiu ya ka snong kum ka we na ki jaka jungo ka perthei lomba ka cooperative society kabangi ai kerteng ka Indigenous Agro-Tourism Cooperative Society hakabang ade u founder member jongka kumu chairman but hoy haka juga pol hapo ka state level ngidon ya ka Meghalaya Rural Tourism Cooperative Federation kabade ka Federation jongki Tourism Society habar ka ka jela pan nga sorong ba kumu nasional nya ka snong kong thong hoy ngader u chairman jongka ni ka Meghalaya Rural Tourism Cooperative Federation bat ka senjam bat ka thong ka ba kapan jongi kalong ban kentiu ya ki kam juga ka perthei sak snow fair ki badan kerpang ya ka jilang ka kerpang lah hakan ko benta naga benta ban pendep pesa ya ka jilang ka pang jongi bat hak juga por ban penponam penpau perthei bakal long ka jing sarong ba ka jing mentoy naga benta kin hosnong jong ka dong jong ka thain ai barakawai te kumjuru kum ka snong kong thong ka jongi ho chaka panengkong lesi ki briu bun ki perkat bakalong kasnong kabadon kata kajing isenat kabayaran kat bat ki wepat kisnong hendai ka kalong kabasutnat ba kasnong kong thong jungi kalong mar khongpong bat ki wepat ki destination bakata kalong ba saki wek jakang idon jaka tangible beauty kabangila pan yu kabangila pan kata kabasnong kong thong idon jaka intangible beauty kabangila tang marsyu asngeu lama kata sur kabala kring ya ki babun ba ki briu bat kumba kalong mata kasnong kong thong jungi hoy ngilapau hakakam tourism hende namangi don ka jingla bakarpang haka tradition ka korsor bat ka pakungsan kalong ba ngim kwa bakani ka tradition kandu kandamno hende ka ke bangi angnut kalong ban pendai pensa ya ka jingla bakarpang
hoi ngim kwa aru ban modernize de kasnong ngim kwa aru ban pen ban pi nat kat kum ka jing sna jong gibriu ndai ka ka bangi kwa kalong ban practice ya ka sustainable tourism lengba ka beauty jong ka nature pa lengba ka beauty jong ka tradition ka bangidon kum ka snong ngila hiar pateng ya kani ka jingla ma ka pang jungi lemba ka jingwa yo be maka ni ka jingwa yo be ka de kata kasur ka bami na ka donut jong ka kami hadin bakal khaya kelung ti kum ka kami sibu ada ka yo san ngut ki khun ti kalasna san tli ki sur belong lala ka jong ka sur bat jaga ni ka sur nda bang lahe na san ngi sim perjaki kum kata kalat na kam ta ban ya kren lengba ka jingkhot ka bangi jukhot da ka basu ruai la ni da ka basio bat bara kina sosnong jong ina do ki barit hadap he ngitip pan penan kam ya ka malakasi ada haposnong ani habangi le syabar jong kasnong ka jongi kum kanuksa ka kerteng jonga ga de rothe khongsit de hnre ka jingrwa yo be ka ba ime ila ai yanga bat ha ka ba baro ki kitip kum kata ka whistling nim jonga ga de ku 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 kata ga de ka jingrwai yo be ani ka kerteng ka ba ime ila sna yanga bat kum kanuksa i basto jenda idon la ka jong ka sur pangakerpa i ba inwai ya ka jingrwai jongi hang ni fisku tu shai ba hapeng angut ngidon lala ka jong kasur bat kumba kalong menta kasnong kong thong kadon praspa sanpo ngut gi nong sosnong kabamut ngidon praspa sanpo ligi sur lala ka jong bat habangi khot yenu ngimju khot ka kerteng ndangi khot tang da ka sul jingwai da ka bangi ruai ani da ka bangi sio bat dena kata katau kinongwei habakiwan hani ki sultan badong the whistling name or the whistling village ne but let's say hakani ka benta kalong da sisya ka jingkurku ya ka snong kong thong ka jungi haka bangilala ban kintiu ya ka kumkawai na ka tourist destination da ka bangila ban kintiu ya ka snong kong thong kumkawai na ka jaka joga kai prathei ngi sneu tu sai ba ka don ka jimun toy ka ba khrau pha ya ki snong ka jungi ka baneng kong ilala ban ponam ya ka snong ka ba ang ilala ban aikam ajam ya ki ba bun ka snong bat kum bakal mutangi don ya ka travelers nest ka bla pnya ya ka cooperative society haka ba tangki direct employment ka bang isiu malo bunai ngidon prangut ban alo nang ta kidon ki tourist guide kidon ki longkmi kidon ki samla ki bandang ban batai ki ba yalam kai hapo snong pothau bat kani kala ikam ajam ya ki bat om dang kata kidon ki dong rep ki ba penmi ya uso ukwai tumpel paja ki negi jing than kriya than sang ba kum ter kaniru kalara ban kentiu ya ka kamai ka jik yongki haka bangilala ban punya iau ya ki mark jongi haka do ka babit ban nga soto sai ban ngi isai ba ka jing don jong kane kam tourism kala kentiu ya ka yo ka kot kala yarap ban ai ka macam gi no sasno jongi bat kala long ru ka jing sarong ya sno jongi ki barak kowe ta ki tourist jongi hangni mana ka singi ki wan jigo hangni but average kamut kumba khatsana ne apamut haka sisngi but balai ki wan tangkan ni nganong ya fi ba nakaling jongi kum kina son snong ro ngim kwa ba ki briu kin wan bun pai haka wei ka singi nama ba ka snong kong thong jongi ngaban perkhat ya ka karyang capacity nama ba teng na ki briu ki wan khambun nginum la siban penhun ya ki nama hangni hasnong kong thong man uwe po we tourist ba wan udan kam ban ya kendu ya ki no snong udan kam ban yo ya ka jing batai ya ka jing pensai ka tradition tirada ki wan sibun kabangut ki babun kin chulet pai thli khamra yo ka jingtip baga jing skutu ya ga ni ka jinglong ka bakar pang ka jungi ki na kata kata ka ka bangi hirungi expect kalong ba khendet but ka ka bangila ban le kalong ka ba pakatam nakamta bakin lech pai le baga jing sakan mau ban yo ba yo sneo ya ka ni ka jinglong ka bakar pang ka bangi kun snong idan but kumakalong menta ki tourist haman lagi sngi ki wan pada da khen kilum haka shibnai ka bamot kum bandrio nya spangut ki wan man lagasi banjingo mala ubnai banjingo banyo sneo banyo experience ya kan ga snong thong jongi bat ki babun ki de ki ba wan patsa nama ka jingwan jingo kai percaya kong thong kanum long ka ba hun la phiwan tang kai kinit kanta nama banyo sneo ban thu khamba ya ka tradition ki jongi ka ba kongsan kalong pagi de ban sa mit lak mnu simit ban jas telun ha posnong pothau ban ya kendu ya kin snong ban snap ya ka bangi ngi im ngi long pakata ka de hakabaki kin yo ya ka full experience
ban ong sisa by yes kong thong is really deserve to have this recognition even from the UNESCO as intangible cultural heritage. Kibabun kidai na po India but kumakalang menta imat tan 50-50 kidai foreign tourists but kuman syong man lakas ngi imat kibabun hi kidai ki international tourist kibawan hani kamtam na po Israel but nakalang ka percay kiwan but juga kai but ban sakai hang dia sinong kon hong jung ka threat dungi bade mo ti kawai ka ba kum gina sinong is nukia ban ngi artin ya ka jingne jingsa pada jong kan ka jingwa ya be jongi kelong ka immigration adibri yong age pi kawai kelong ba kum kelong hadumta ngidon ya ka school tang hapo ka upper primary school dan class 8 ti ki babun ki kena rit jong ginasnong ki haban mi na lasnong ban le wat ka jina yang start sabar jong kasnong ti habaki mi dang rit kabamut habaki im hasor ne kapsor ki haban ya penbut ya karkom im komlong jong gibriu hakatu kasnong hakatu kathaw ka pakisa ti habakila song na sa aslem ban wat ka jing start bunsin na kila one pai sala ka jong kasnong kadon ka jing artin den teng wat haba kila ban kletno ila ka jong ka jing royo beiru but tang kata ya karkom im karkom rep karkom den ka jong hawait ko makalong mata kamdon kanu ka jing kata andai kadon ka jing ma ba hake patengi badangwan ada kalong kumne ba kaye kumne lesi kadon ka porba ngila bandu no penban ya kan ka jinglang ka pakapang ka jungi tin nakata kadaw nakani jungi kumgira sosnong bakinelam jong sosnong bunsin ngiju kerpat ya ka soka baca kinomik pat jungi baka bakongsan ban penek pensa ya kan ka korsol ka bangidon ka bakongsan kelong ngidon kam ya ka jinglang start hapo snong ka balakum no kumno ngide bandon ya ka school hadu class 10 lani class 12 haga ba ada ngiyo ya ka school ka babeng hadu ke class 12 ka bamut ki kena school ki khon ki seu jongi indah bakila mi nas dong klami hapdeng kajing nang start bar kilasan lah he hangni bat kabamut kamdon su kanu kajing ma bakan don kajing du ane kata kajing cha no jong kaninga jinglang bakal pang jongi kajing wayo pe tiban pendep saya kane ku maka soka kala simkhia maka tourism department ngasnga baka education department do kade ba simkhia nama kane ka jela ka sno ka jongi kalong ka jing sarong ya ka jela meklea pakalong ka jing sarong ya ka rin dia jongi ban pendek ban besa ya kane nama kata iron kam ya ki school lak kumnu 10 standard lane class 12 standard hapo la ka jong snong ban pentikna ban nong sno jongi ki imrengkat ka kosol ban ki imrengkat baka jing start hakal yang kapuli kaputi pasti ingin kadeka ad hoc school hawai kadeka school jong snong hoi ngimla balen ka jing itu bat ka adoption jong professor ki sinha ubade member jong ka raja safa kalong sya ka jing kerku ya ka snong kong thong bat ya ka dong ka thanyi barak away jong ka dong khara snong ka jungi hoi da dangi ken nadu ke surok kasoka klasim khie ban pen bha nadu na maujrong hadu snong kong thong pat kasoka kadang don sui ka thong ban penya susu makane kalong ka impact leng ba ka adoption ka jong u nalon nang ta ngiyo iba kum ka tourism project kalawan nasional ka ba lapalat jaukrul tang ka project but nalon nang tang idon ka project kumbang lapan pau ne na pokasoy department ka ba siklu tingka but kibabun ki project ki bangiyo lama ka PMAY but kiwe scheme lama ka PHE but kiwe department ka ba larang ikhen kelum nga try kila bun krul but tang kata menta ka jing tre ya ka jingking ka mangal ong mene ka ba sikru tam but lada kini baru kalong ka impact haga baka sokal jungi klasim kia ban ma uru hak tu pol ku monomik pat jongga ku member jong ka parlimen ura yarap bade kren yaki bol bhalor hapo jong ka soka India ka jungi ngong thok jungi hadu mentang idon kumba sispa support lig long yeng bat ka population jungi kadon kumba prospa san pangut tamni duna kendiat bat ki babun na pedeng jongki ngeim hakarep karyang but den makandik kabalesi ngelaban ong ba ngidon jakaban penne pensa nadu karkom rep karkom riang nadu karwai kasio bat ka jigim jingman kat kumpala sendu dakilong shwa kiman shwa ke jong
Karep kaba kongsan jongi kemba kalong hakan kapor kade usensar, uslat terpat, usoyam tra, ukwai utempeo kisamrit. Bat kiwe pada kijingrap kiba ngitung kum upan usriu bat kum tateter.